Ka topik lane ka mat cing keren hakene ka video ka bamta. Kadai syapang ki sauteli ki dau ki ba kongsan ki ba penpai penpra ya ka jai menriu kasi kara. Kadan ka jingong kada kamsuk sibun benyau yak siap karut deriau. Ban ya ka pendong teli ya ka jai menriu kasi. Kidai kintin ki bas ngoma bat ki bas ngau trim sisya bat sengap. Ladangi betu ya karkom im karkom long jong ka jai menriu kasi. Imat la kamsuk sisya benyau ya kita siap ki bedan harut deriau. Ban ya ka pendong teli pendong kawai ya ka jai menriu jongi. Siba siap nitip ka kastom hadu kata-kata penyau ya ka jinjon juki. Naipat ya keren ya siap ki bedon sarut kata ke duriau. Modur kat kata ke jing ke jing sosat ke bahadu kata-kata. Kadang kam kadang kam sistem susu. Kakam ban pendong kawai ban penya teli ya ka jai menriu kasi. Kabemut om don gentin om don lat om don tisu ladum ke buit ke start. Ban ya keren ban ya peni syapang kata ke jinglong teli bat ke jinglong kawai ke jai menriu kasi. Kejing keli kalong balai ke jai menriu jengi kalong hadu katne. Ngatharai don gi balak tip ya ki dau pat don ru ki bom pat tip nagamta ki bom pat tip yang ini pet ki eita hagajin sha ki don sibun teli ki dau henry ngine pet tang sau teli ki bakta bha ya kata ke jinglong teli ke jai menriu jongi kaban kong kadai na ki jinglong trai ki badon hanga hapi kum ke jing bisni pi hun ke jing tharai sniu ke jing kwan men to shimet ke jing ra bo bat ke jing sngwe skrau ni tip kini ki jai jinglong ki don haman na we po we ubriu lane ka don haman la ke jai benriu imat ka bala khurut bat ka bala jelai bha ka dei kene ke jai benriu jungi ha ka ba haman la ki banta ki te ki jai jinglong ki la yo bangam ban suthet langin ong ha kam sanchar khadar ki kam hapo ki ken hun seng ba pher la ka dei ha kam khai pateng ki kam kamai kaji la ka dei ha ki jaka pule ki jaka le kai ba pher bat kumta terter kabas nusi shushu kalong ba kitei ki jat jinglong wat hapo ki ken hun nyam ki ken hun balang ba pher ki jaka ki bala jukmi lanti ban mi ki ki babha ban hang taru kitei ki jinglong ki yo jaka aba kitei ki jinglong kila ker tau yaringi in kimi lanti kumno ya kata ka jing ya iye ka jing ya sung tho jingmot ba kan don hangi aba ka jing iye ka jing sung tho jingmot kam yo jaka hangi omdan nanti bani kren ya kata ka jinglong shitali henry tongin om sung phalai kata namar kitei ki jinglong nado mandang long ke partai kila don lupa lada pikin mau kajing peniap ukanya u abel ubade upara terai jungu kadau gade na kajing bishni pihun bat kajing terai sniu kajungu tat hadu gine kisngi kane ka mensim bishni kadon bat ka syong kasak ha iwe pa iwe nangi henry ki don no knyat kajing pair bagi briu ki ba kam syai kam sung thu ki ba byang ka bor perkat perdan kila ban buri ban kun halade henry ki toy ki bruna ka bor sung thu ki bruna ka bor perkat kemla ban buri kipen ki that mandan ya kata kajing bishni dei na kata ka daw ngi sayu bagi don gi briu leng ba kajing kren lane ki kam ka ba ki le ke pau tang kren ban le hi ya kano ka kam kim kot bor kimla ban le ki weiru kam sim jun ki ban pe kam la sha ki ben ki kan tho ki penduk man sim ne ki wei ki ting ki kuslai ya ba ki wei kin kiu kin bit kin byang haboro ki liang kumta kat la kat yai ki thau gilat kinti ban wo dong ban wo nia ban wo kejat yang ai pi teng wat ban mudui persyak syaka an kim selia tang namar ban penhap ban pentroin ya pi inga dang men hagani pilai ke ke beja haswa ban thau ya ka sarkar jela kasur no pajba kala sawa bakala byang bat kala dei sakapali ban long cm da okasi henry ke beja namar kajing bishni kajing pihun namar kajing rabo kajing kwan men to shmet bat kajing tharai sni paramet bannya kebayok jungi dangla kebailat bat kersan ya bom dei udo usnam kasi kane kapen ya kedak jong kejing bom ya teli para mengi kebaar kadei na kedau jong kesan hima sima lane ke politik korin dia kedai ke ris sensar pejba ha ke bagi briu na keno ke kenhun kila penseng ya keno ke political party ha keno ke jela bat keno ke parti kebayok bunsit tam kata kepala empat yaw lakam kesensar kadar hapo kecela kumta nama kajing don kabakum kate kathong baru ki parti ki abe lut ban poi syata dei nang ne uthet jong kajing bom metali ke jat benriu ustang kajela kebrantang ka wei ke jat benriu kat bagi jing don jong ki political party pat ki don da ki feudali mudur mapi bat no ite ki parti kini yang persyak lada dei para maki kajaru kumju hajala jungi nagaju kejat benriu kimi bon teli ki political party yanong kersan yanong persyak
Hato omdei bangi khun ngi pasyak paramengi. Balai mi bun ki huri hura kijinya syok yadat kijinya kan at sing hisem si parlok si parajor kijing bo shun si snong si thau ha ka por election. Hato kamdei bangi don nya kata kajing sngau liang kajing sngau parti. Dei hang ne kasami kato kajing ong. Politik is a dirty game. Ha kajing shisha ka politik kamdei ka kam ka bajaklia. Kajing sniu kajing jiklia baro kadei na ki kam kijing le bat na kijing sniu jong kajing mut jing berkat kabadon hangi ki briu ki kseu wat lagi dei imrat ki don ni kata kajing snu thu ka babyang penpej ki kini ki ashroi tang ha ka por bagi thanan ki kini bam hadin nang ta ki lai suk ki lai ba ka bas ngusi pat ban pej ya kajing long jungi ki briu ka long na idau jong i party nya bo shun nya shroi sa paramngi ni sngau kumbang ngim deshu na gaju kejat bin riu habangi don ya kijing sngau ki bakum kita kumno ngila banyelong kawei banyelong teli hagading sisya kajing mi bon ki parti na rilum kasi kam tak setia ya kejat ben riu Henry kabakta kadai kato kajing bom ya teli kajing bom ya sengthuk jengmut para maki haba omdon kajing ya teli wat langi don tang kawei ke parti ru nginamla ben poi syakathong kabakong san hi kadai kajing ye kajing sengthuk jengmut bat kajing rong teli kaban tek song bat kan diupat ya kejat ben riu jongi kadau kepalai kadai na kadau jong kanyam bat kajingai nitip ba ko India kadai ka secular country hakaba kano ka kenhun ritpai ne kano ka community kala man mane blai hala ka jong ka jingai bat hala ka jong ka rukum dei na kadai ka daw walang don tang ka we ka jai ben riu Henry ni ipat ki don sibun teli ki nyam kirkom ki badon hala ka jong ka jingai bat ki badon hala ka jong ka rukum mane blai nitip ru ya ka jing shisha walangi yo lai loit ban mane Henry don pat kan nyam ka jingai ka ban hikai bakla kaban penselur ban le ya kino ki kam sniu ki kam thala ki pakta ya kajing dei ha kolong briu man briu Henry de kajing long bat kajing sneu jong kita ki briu ki badon hapo jongka ki bapan sniu ki bapan thopria eka ki ba perkhat bat ki badon ya kajing sneu nyam ki ba pej bat ki bakdeu ya kajing trot kajing duna jong ki wepat ki nyam ki bapan kesan nya la jong ka nyam jingai ha ka ba ki don ti ha ba ki don kajing sneu ki bakum kita haki katahi kalapan pai pen pralupa ya kajat penriu namar kidam don syu kaman sim sengujuk sengujan kinam sengu tenat syu banya don bentalang lane banya dai kam ha kino ki benta kinjiet kin kam sengu tenat tang ya ki baya dai na gejuk kenyam lane na gejuk kecinggai kin pet kin yarap ro tang paramaki tirda kawei kenyam kalong kumta kawei ro kalong kumta manopat ban pet banya da ya kimat cucura ki bidai bat kejat benre ke bangdan ban ong halor kene kalong ban im karuti ke dustur kanyam ke jingai ban yang rasong ke jaj ben riu khasi khara tong ini long gawe ini ateli da ka bagin bu shedien ya kata ke jing smoniam kanyam kanomla man pen im ni lemda ni le shwa ya kamon ke jong blai kata galong ban ya ie ban don kata ke jingya dei para beriu hang ne hasla parthei kadau ke basau ke dei na ke jing mi bun ki kenun seng balang don bun jaj ki seng balang don ki seng balang ki bau pai ba shanya don gisang balang ki bau pai ba udah sengau shanya hadu kata-kata ki bau nyau ya ki kum ki seng ki ba syakri ki ba ida ila keriti ke dustur kejat ke kenja jong kejat benriu jongi kajing mi bun jong ki kenhun seng balang ha kajing sisa kam kata ia kejat benriu namar kat badang mi bun kata kadang penklan susu ia kejat benriu kindang la susu ban ai kata kajing syakri kajing yada kindang la susu ban trei ban paria ya kimat ki cura ha kino ki benta ngi iru haki kam sipai kat banang mi bun ki section ki platon kata kadang bah kata gidang la ban ai ya kijing sakri kijing yada nyala keri kadau kijing la jungki ban lek kunta kalong bagi don ya kijing teli kijing ya sungtu jumut hapdeng jungki Henry ke baktapat ya kejat ben riu na kijing mi bun jongki seng kalong bakim don ya kata kijing ya teli kim don ya kata kijing sungtu jumut hapdeng jungki ha kejaka ban tei ban penba ban yang ban yada na kinong shun ngia yang ngia persya ngia syok ngia dak ngia bo shun penban para mengi kane ka peni bangim don ya kata kajing teli ngia snut hu omdon ka weiru akan hun seng ka bertemu ban pensniu Henry ka pensniu pen tok briano e ka seng kadai na kidkhot kinong ilam ki bron hapo jengka nyimna ban len ka dau hi kadai na kite ki jinglong tenrai ki badon hanga hape kumta kum weu samla badon ni jingket klik ela ka jat riu na khot ngawer ya borok ki samla ki parad khot ki nong ilam jong ki seng baper na gmenta ka jing skan jong ko ri bat ka jat ben riu to ngin ya teli to ni long ka wei ki jing mut da ka bangin ya map bangin ya klet no ya borok ki jing bakla ki jing dona
Kampe wat langim la bani don lang hakaway kaseng Henry tungin kan mau bangi day na gaju gejat benriu. Yin trei yin sakriru nama kejumpa kejinglong kaway gejat benriu. Habangi don kaway kejingmut habangi iye kalapiang pura ini benyang banyada elaguri pat gejat benriu jungi. Kadu ke message syabarok kikun kebriu hanya trap kalong. Nginom la ban poy syakatong klem kejinglong kaway kejinglong shitali. Ban yo ya kejinglong kaway kejinglong shitali. Nginom la klem da weng shwa ya kita kejinglong kibadon hanga hape. Ban weng ni kita gejat jinglong bat kidau. Nyimdan nanti light na kejingge kejingmap kaliang parameli. Di tat onda ya la benlet enta. Hangta insai ya kejinglong kaway kejat benriu jung. Blayon yo ban pinsyai bat sentuh ya kejingmut jing berkat jumpi. Nyen sai kenopat hagwe ke video.